Ko himmen ko para bayit hau trai Jesu Christ. Ka gospel minta kasgi kaya Tuhangi syapanga jingjia kabakrao syapanga jingle kambala jungo Blei ha ka jingim jong arngut kitemen kibalayao kereta banyokon kaktino Blei ka on kalade ka por jungo Herod ban pensyai hangi malumala ya ka por kaba kane ka jingjia kalajia Badu Zakaria ubade naka Jait Levi balashonka bad kawe ka kende naka Jait Levi baro arngut kalalong naka Jait Levi kabamut naka Jait jongilindo dake jingshisha born sin katkunga dustur jongi Jew ulindo Ushait shonka bati kinde na kawai pat ka jai. Henry habangi peit yaka jai jong baro arngut kide na kaju ka jai. Jai lebi. Namar bale ulindo umdon eye bahyar pateng ha ka jingim jonku. Naka jai lebi kinumyo eye hiar pateng. Namar kide ban im naka jing tarwa naka duwan kane kalonga jing bata jongu Blei yavu Moses namar kilong kiba shakri ya uble shaka duwan naka binda upai jongu Blei but day namar kata bun sin kilindo kishonka but kiwei pat ki jangek ki badon ka hiar pat jing hiar pateng haba ki shonka bat ki kinde na ki vei pat ki jai kinio ya ka benda na ki bakindup laban im henry hangne ublei ula penkare lupa ya kine arngut bakin shania tilli tilan ya ublei kalem kano ke jingio habar ka jingai jung ublei habar ka jingur ku jung ublei badu Zakaria bad Elizabeth kela im daka ba shania ha ublei But news no na kak teno Blei, ba kilongi ba riu Blei, kilongi ba hog, kilongi ba ting burom ya ublei, ba do Blei ula jid ya kane ki ingasem ban pinmi ya unong lam tin na gabinda u Jesu, balong unong pen kare na gabinda ka jingwan jong unong pening. Ko himen ko para ladangi pet binia bat persyang ban sautu ya ka jingmut jong ka kerteng jong Zakaria bat ka Elizabeth Ngilaban yo Zakaria kabamut Blei u Kynmaw but Elizabeth kabamut ya ka jingkular jong Blei but ka jingpinde pura jong Blei kumjuru ya ka jingsmai jong Blei but don sa ka wei pat ka jingmutru ya ka Elizabeth ya ka jingshong tai jong Blei Blei u shong haka Elizabeth Blei u wajaka shong haka Elizabeth kane kalonga jingmut kabamut ladangi pinyade baro arngut utenga bat katenga Zakaria bat ka Elizabeth ke jingmut kalong kabayar kalong kabashong sho jingmut bat shong jingmut Blei u Kynmaw ya ka jingkular Blei u Kynmaw ya ka jingsmai jongu badu pai di Israel haba u Zakaria bat Elizabeth kila rai ban yato kane kalonga jingmud Blei u Kynmaw ya ka jingkular malaki jing poika poiman kalong kane Blei u Kynmaw ya ka jingkular haba uwe uburiyo but kawe kaburiyo kirai ban yalong kawe hakamat ka duwan ka dupat kae kabang ide ban sngotu Blei u Kynmaw ya ka jingkular Blei omde uba klet ulong uba bat jingkular ulong uba bat jingsmai ulong uba penpura ya ka jingsmai pat ka jingkular jongo haki ingasem kiba kongo kiba imriu Blei kiba imkoe kiba ting burom ya Blei unum klet
Kohimen ko para mangi iway pa iwayro kamdame pigi longo pa. Pideben Kynmaw. Haba pilaray ban imlang. Hakamat ka haka jingsmay hakamat ka duwan ka dupan. Kaya ka ba pideben soto. Blei udang Kynmaw yaga jingsmay jampi. Blei udang Kynmaw ban pinpura yaga jingim jampi. Blei unum ino iyangi marwe haga jingim. Kane kalong ka nungrim jonga jinge jongi iway pa iway. But habang ipet yaga jingim jongine armut kilong gibatamen. Henry Blei utrekam. What hag hapadeng gibatamen. Kibam don lachu katkum ka jingso tu jongi buryu banyo korn. Katkum ka science kim don lachu banyo korn. Henry kaboro Blei kalong ka ba palat yaga jingso tu jonga science. Kaboro Blei katrekam palat yaga jingstar jonga perthe. Dahil nakataka daw, baro artiligi jimpule minda kasngi, kawanra hakamadjongi yaga jingpuson, kumno Blei ulaban trekam hagi jaka bangimpoy perkat. Hai syahaki jinglong kabangim don jingger menshu. Blei ulong uba trekam haki beriu, haki hapadengi beriu, haki jaka bangim chimpoy perkat banjia kumne. Blei ulong Blei jonga impossible. Nagabenta ki beriu. Blei ulong ubala suda nagabenta ki bangay. Blei ulong ubadon bors satya nagabenta ki beriu bas ngautolot. Bad ngiyos ngaw syapanga jingka jongu Samson. Kakami jongu kamdon lach satya ban ka ukun ban pun kun. Lese kila ward yaka jingtip ke jingstar jonga science perthe. Lese kila ward ya bon jai ke dawai ke shin. Lese kala di bon dawai. Katkum ke jingsnem jonge doctor ki bastard. Kumbalong bon ki briyu hakene ke juk. Ni ward dawai. Kadba ki briyu ki ong yangi ki lei shatang ilei. Di kata ka dawai ngi di. Nagabenda ban pinurlong yaga jingtrang jonga donur. Wat hadin kata baro ngitip. Bon ki briyu kis ngokut lad ki im da ka bas ngokut lad haga jingim jongi. Bon sin Blei unstang ban trekam haka jaka ka science kala sakut. Blei unstang ban trekam haka benda haka ba ka science kam don lachu. Blei unshim naka ba ka science kala kulmar jimbot. Ko himmen ko para. Blei ulong ka science na dong shatong. Blei ulong bastard jongka parte bad jongka beneng. Uyai sen sharingi daka jing start ka jongo. But haba ngidang talot aga jingim jongi. Ngis ngau kod lad. Bunsin yaga jing ngau kod lad jongi kawan namarba ngishanya iya ka bor but ka jing start jonga parte. Henry lada ngishanya iya ka jing start jongo Blei nginnom snow kod lad lanoru haga jingim jongi. Bon ki beriu ki ba shania hau Blei ki kala long ki ba komen. Bon ki beriu ki bam tre ban shania hau Blei kin kala long ki ba snow si haga jingim jongi. Kin kala long ki dao jonga jing so si haga jingim jongi. Ni don kam ban ailad ya Blei ba undupli ya kelendi kabati mai haka jingim jongi kadbang isngo ka science kam don lachu ban pli lat temai yangi utrai Blei ulong ba star jongi ke baro unsapli ya kelendi kabangim poi perka kane kalong ka Christmas lada Blei ulaman pli lat ya kum kine ki brio ke batmen
Baleem uble umlaban plilat yaka teisoti kalam kajinya shonka bad ubrio. Ubale udon buon gilat kilindi. Namarulong ubasta. Tongin nang riu balay shushu. Lese pi ki bas ngap yenga. Pidon buon chat ki jinge hakamat jompi. Lese pi pidang wad ya kelat kelindi banyakun. Lese la bandon ki shikurim ki ba duai klam sange. Lese kila bandon ki shikurim ki ba persyang ye ka dawai ka shinna buon ki doctor. Minta kila poi shakata ka jingsngo bangim don lashu. Lese kadba pidang perkan ngim don lashu persyang ya une uble. Ubadon ke lat temai na kabenta jompi. Lese pilong ki bas ngausi namar buon ki daw. Pela duai si duai, pela persyang ban aple ya baro ke jing star jong ka perte henre pim shim la light luid na ke jing jar ka jompi. Persyang ya ubale sasyasin. Persyang ya ubale sasyasin haga jingim jompi. Kumba usakaria. Haba ulayo ya kapali ban late shakri ban te ya ka jingiubi. Ban le riu bale hakamato bale. O bale ula pli. Kane kalong kalat kalindi kaba kaddu jongu. Pali kaddu jongu sakaria. But hakata ka pali kaddu jongu. Haba ulalait mane ya utrai kam kerpang haka temple haka jaka kendang hangda uple ulapli ya kalat nakabenta jongu. Haka jimbi jongu. Haka jingtolod jongu. Shim lalaban sautu. Bade uble upli ya kata kalat kalindi kabati mayawo. Namar ulang dung jimmod. Lese habang isyong duway, habash ngishim menda mas bakuit, ngiru ngile kum usakaria, haka baklet ngidon haka jaka kendang, haka jaka koi, dena ka jaka koi, dena ka jaka kendang, ublay upli ya kalad kalindi kabatimay na kabinta jongi. Tongin long ki ba shashkor, tongin long ki ba ready, tongin long ki ba la kre, lese minda komne utrai unpli ya kalat kalindi nagabinda jompiro. Tongin tuai, Jisub ed. Ngidon rangkat bad me. Wat lada ngimla bandon kaju ke jaka. Ngi shong riu balai hakamacho me. Bangi kerpadia me. Bamenang wansha ke jingim chongi. Kumbamela wansha wo sakaria. Haka jing talot brio jongu. Ulash tomban ngait. Yakata ka jing terwajo me. Bunsin haka jing talot brio jongiru. Ngiru ngishem jinge ban ngait yak ye kaba met terwa haka jingim jongi. Wan ko trai jisu. Ban penurlong yak jingkular jome haki hinga sem jongi. Namar melong ublei bakin mau yak jingkular. Melong ublei bakin mau ban penurlong iya ka jingkular ka jome. Wan ko trai. Wan pendep. Ban penjanai. Ban kerku yangi. Enyero ya utrai Jesus Christ. Amen.